Kini ke Akashvani Shillong ka khubor ban pulia phi di merinong gati walang. Kini kilong kimat ki bakongsan juga khubor mta ka step. Penklan ke Sarkar India ya ke jingdi tendong le air shed jing shed ne ki LPG cylinder ki basan kilo habaro ko kari ban penbiang ya ke jing dawa gas. Meghalaya Board of School Education kan penbenai ke result jong ke eksamen SSLC Class 10 menta ke sengi ha kapor shipho bejim step. Berkejilap election menjid ekonomi khmat ki bathamai sya ke yeng berbarthauan jong ke Assam kan kut chibit ke janmet ha kapor san beji. Ki khubor ki babnia. Ke Sarkar India kelanang penklan jisu ke jingdi ki tendong le air shed jing shed ni ki LPG cylinder ki basan kilo habaro ke wekari ban penbiang ya ke jing dawa gas. Katanat petroleum but natural gas ke pentip beladap di hidu upalat nriu lak teli ki LPG cylinder ki basan kilo nadu ke arpu elektrik ulber. La penyoi kita ki cylinder ni kidukan klaim dadan kampen shisha ialah ka jaka syong jakasa. Kibor bahalor gila pentikena bakam syem dan ke jingdunaga sakari. Beladap aisan hui teli ki domestic LPG ha ka sautrik uyayong berkendai pusan na kasispa ki day ki beladap book online. Ke sarkar ka kentu ki nong syong ban ampen kelmat jingmut da ka basyuthet kerki henrei ban yaat kat kum kerukom. Da ka jing pikir jong ke sarkar layak ban kurup hadu sanpo hajar teli ki silinder kat ba ki jaka pen mi penyang ki teri borba ban pentikena ba anla ban penbiang ya ka penyang ha kari barok away. Ke Meghalaya Board of School Education embos kan sapen benai ke result jong ke eksamen SSLC Class 10 menta kasngi ka nyutri uyayong ha kapor shipho bejim step. Ki samla puli ki la ban pet ya ke result online link ba ke website jong ke embos ya ka kot pen mi result la ban yo da ka ba download ya ka. An amta ya ke result SSLC ha ki office trekam jong ke embos ha Shillong lani ha tura. Uweli ka mau senram ba olan sing sun wilayah tu ba bon ni ki projek bakongsan ha ka jing shna surok kali ha ka te ka constituency kila nang ya cha cha. Ha ka jing klan jung u bi kilat pathai khobor ba olan sing sun wilayah tu ba ka surok kali ka ba penyeso e ka shnong plang lembroi bat ka nong na kadang ya ha ka jing tre menta da ka dhar company. Ulai thuru badang pentrai ru ia ka jaka penyeng kali kadwa kadan ru ka jing themu ban snai ka surok kali ka ba aru pra kilometer na wailoi sha plang lembroi kani ka surok ka ba anchna menta kan long ka ba kham yar ha ka ba an penbiang ru ia ki street light bar ki jaka ya kijan ubasun yu kubor ia ka jing sniu jong ki surok ki badan menta hendai la pen paru ia ka jing ngos kem ba an sala ban pen bahaya baro ki surok kali. Ulai tu ba yakni ke projek balayo jingkersana menteri rang ba Konrad ki sangma ba sembut menteri rang ba Preston Tensong lakmi lenti ba ansala ban pendap no hapo ke arsenem. Wemeli ke mau senram ba olan sing sunyu lapan pau ke jing smokia ke bajur ha ke bede ba ke jing trekam juga sai komputer ke ba kmi ke kam lung khajna manta wat apa deng ke jing dawan ki pat ba ban weng no ya ka. Ha ka jing keren jung u bikilat pathai khobor uba olan sing sun ulap ong ba kaladan ka jing dawani ki babun ban weng no e ka sai computer bat ban IT biang ya ka jing tre ha ka tanat sarkar u ong bala rai kini ka mat ekren sya menteri ka tanat boarding bat ru sya MLA ka mau plang ubasin ula keno ba ka sai computer ka trekam claim ki kot ki sla ki babiang ka bukan thupru ya ka trading license bat ya ka no objection certificate NOC ula ai jingmut ba de ban IT no ya ka jingkit kli ha ka Meghalaya Energy Power Distribution Corporation Limited kani ka kam menta kala poi ha ka yeng bishar Meghalaya High Court ya ka ba ka company ka let ban pan jingbet ban beteng ya ka jing tre ke jongka ka MLA juga East Shillong ka kong amprin lindo ka ong basyen an sapli pat ba ya ka yaulat mukra bat menta kidang sa satang gijing penbet penbiang ki bakado kalai thuru baki board bahalor kila pentikena bakate ka yau kan long ka babiang habaro kijing dan kam ki bakongsan kum ka jaka penyeng kali ka jaka berjaklia kinala tu umbat ka boarding elektrik hashwa ban pli pat ba ya ka katai ka projek ya ka bala pentrekam hapo jo ka Shillong Smart City Mission kadon ya ka jing thmu ban penbiang ya ki jing dawa kat kum ka jing ya jong ka por khnang ban ban klandu ya ka khai pateng
Kakong amperin kala pentip balala sedang ya katuk aba ar ka bapen pau ya kajing pin biang ka ban shan slim la community bakate ka yau halat mukra kan salong ka jing rap ka bakrau ba ban penduna ya kajing khamnya ha ki jaka yau ba kani ka khubor ka wan chpi na ka Akashvani Shillong. Kani Akashvani Shillong ka bawalam shpi ka khubor. Kajing election ka jingjit nong mikmat thamai she ka ying dor bar thawan jong ka Assam kan kut chipit ka janmet ha ka por san baji. Kumba julong labu por sapu pra kenta ban sange ka jing election tat hadu banda pendap ya ka jing thap vote ya ka bala pentri kam kat kum ka kendon iwe ar rio jong ka Representation of People's Act ka kandai spa san phuwe. Hakabakum gani ka por haban pensange a baro ki jing lang pajba ki jingai procession ne ka jing election lingba ka social media bat ki kirin san u chief electoral officer jong ka Assam Anurag Goel ulakan tui ki kertong baro ki sengsan perthai bat ki tenat pathai kubor banya buat renti ya ki kendon trekam hakwe pakalyang nong elam rang ba jong ka BJP ubadairu menteri kor baru Amit Shah ulapan kre banyelap election ha ka wat ka bakhaddo halai tli ki jaka Habarak Valley mentakasmi kumjuru ki sengsan perthai ki bukan top Indian National Congress ki labu program ha ka ni kasni ka bakhaddo jong ka jingilap election ha ka leng ka jela gajing thap vote ha baro shi spa arphun ru tli ki constituency jong ka Assam kanlong ha kasmi palai menta ka tayo Uemeli kanong po ba Meryl Bonds ringkat bikirang ba shnong na arpho tuli ki shnong hari bhoi kila kentui ka sarkar jilla ban penklan cheshu iki latre kam yakun ha kapor lanat mariang bat ki jing ki bakum kini la kadai ha ka kerdan district ni ha ka kerdan jilla uba Meryl Bonds ubalai lam khamat ya kate ka kenhon kila lit banyak kendo ya menteri katan revenue ba disaster management uba lakmen rumboi ha ka ba kila penpau ya ka jing sokhya ka ba jur halor ka jing slam ya ka jing polite fund ba ka jing mambiang ha ka jing sam ki tiar a jing rap ha ka por lanat da ka ba kadawi ka jing shongs jong ka Meghalaya na ka jing shlei ki jing tua khandau bat ka jing nong palat po jong ka sun beneng man na ka por uba Meryl Bonds ula banjir ka jing non kam ban kampen state ni pen kloy ka jing a jing rap ula ajing mut ban biang janai ki kendon trekam khanang ba ka jing pelat ya ka fund ki district kan kam kloy ba ha ka jing por ban pen kiru ya ka jing bha pisa shaka district disaster management authority DDMA uong ba ka bale kum ni ansala ban penyo jing rap ka por ka ba biang ki longyeng longsem ki bangat ha ka jing na ka jing len shop mariang lalap ya kawai ka mediap jong ka kentai brio ya ka bala song ha ka berni plastik ha ka wai ka nur ka badan ha padeng ka nong ra lo marbo bat lapalang menin ka sngi ka bala lam sya ka jing tokit halor ka kampanya brio ya ka bala tokit diki pulit jong ka East Khasi Hills USP ba Vivex mulai thu bala lap ikati ka kam sneu hadien ki nong shong jong ka tika than ki la pentip ki bor pulit na ki jing shem jing lap ki bala sedang ki peni ba ka lap bandai ka mediap jong ka kong erina phawa live khandai snem karta ka bala jar ngai ne ru ka putri uleber bat ka basyong basa halau jin rio kat ba kasnong try ka jongka ka day na West Jainti Hills ki bahaya ngasem jongka kila poi marma sya ka te jaka kat ba ki pulit kila penkit no ka met yap sya negrams bande ka postmortem ki pulit kila penci sya ba ka day ka bala sya penyam ba kila sedang lak sairu ya ki suba nong penyap rio Regional News Unit jong ka Akashvani Shillong hapo jong ka Prasar Bharati ka khat application na kamta ki kam ki ba pher ka bokan thop ki casual news reader English casual news editor broadcast executive website assistant but part-time correspondence PTC na kamta ki East Jainti Hills Clear East Khasi Hills Shillong North Garo Hills Risubel Para but East Garo Hills William Nagar kini ki badan ka mon menteri ki lapan apply di form balapan biang lepa lapan pen kemau biang hang ni balapan lan ka po ya ka tarik ka bakhado on pediangi ki application sya ka shiphau tarik uyayong ki ba apply ki diban so pandat lang ki kot ki sla ki bran kambaro ringkat bat ka application form ya ki jingtip ki bakhamnya phila banyo na ka Regional News Unit jong ka Akashvani Shillong katu ni ka khubor ka lakut bakalawan shpi na ka Akashvani Shillong sashi por kata ka por prabaji ni so baka Delhi station na ka mata ka khubor ka tin Hindi ban pun bod ka khubor phrai nga ka por phra khatsan minute kani ka Akashvani Shillong